To kani gede ke sngi ke ba na aingo yo play bangala biang ban kren chipi kani ke tien ke jong play ke ba don kam ngalawan ra ye kani ke jing hikai ke banga ai kerteng wat sange Iaid Beit Shakhmat kani ke tien kedai ke ba kodor ye ke jing im jong ai shimet bat kan long ke ba kodor ye piru bala da pisngot ho ba ye kani ke tien bat pi kongo ye kani ke tien kan penlong ye pi bapinum syarem bapinum lena ikai ki sngi ki ya bat kan penpo ye piru syakat hong jong ke jingkhat ke jing tumu ke jong play namar don shibon ki brio ki bo play ula khat ki don shibon ki brio ki bo play ula penim ki don shibon ki brio ki bo play udan ke jing tumu ke bakrao Andre inda habau play ula yalamiki bat adien bakila Iaid badu play. Hagani ke jingem. Ki yakendu ya shibon ki jingdu jingkerman. Ki yakendu ya shibon ki jing penok mensim. Bat ki yakendu ya shibon ki jing pentot ki ding pengkiang ki jing penwit haga jingem. Bat inda habangi yakendu kum ya kita. Haga jingem ya ki bangamla nganjer kertenglot. Kapelong yangi bangin poi haga jaka kabangin Sangeh ngin kumperkhat kita gijing ki bangi kendo mat teng teng ngimnot suban jam Shakhmat kawai kabanga syayo ki brio baka bapen Sangeh tam yo brio habau ya Shakhmat kadai bau poi haga jaka kabau feel lani kabau bakla gijing nda habau feel lani bakla haga jingem kidan ki brio ki bamut shisha baniya Shakhmat kidan ke jing temu ban Iaid Beit Shakhmat kidan ke jinget bakila ban lei na ko bentau trai hande hagapor ke baki Iaid ki yakendo ye ki failure ye ki jing bakla haga jingem kidan ki jing bakla ki balong serious kidan ki jing bakla ru ki bamalu malah tang ba haba ki jing bakla ki wana ga jing em jong ki brio kidan ke por baki brio kidan jing penram bat kimla syu ia gaban yang biang kimla syu ia gaban persyang biang bania Shakhmat namar kiken mausa ia ketu gejing bakla gejing em na kata daw gani gejing ikai ke banga ai hang ni ke banga ong ifi wat Sangeh Iaid Beit Shakhmat kadai gejing ikai ke banga la yo i ha gejing em jonga ba nda habanga syakri yo bleng dan shibon gejing le ngadan shibon gejing kendo gejing em ngaji kendo igi failure ki bobon ki banga bakla hari kawai kabau blade tab agadon no changa katalong banganom Sangeh ya kabangan syakri nganom Sangeh ya kabangan Iaid Shakhmat lagalong hagajing syakri blade bangan let bet syagajing seng lagalong hagajing day bagajing duai bangan duai bet lagalong hagabangan puli tin ki jomblay ngan puli bet lagalong hagabangan day ban keren tin ki jomblay ngan keren bet nganom shania hagajing snow lani ki egi beja saudong ngakwa ban Iaid Beit Shakhmat namanga tip ublay usngot hulut yagajing emchengi timenta isngi ngakwa ngan hikai biangi kini namar ngan ai hado lightly ki jingi kai lani 3 part ngan ai lightly ki part ngaladep ega part 1 but mentang ini le che part 2 ke part 2 ke bang kwa ngini keren mendag isngi gadai ki nongrim ki bangila ia ke bangin ngini Iaid Beit Shakhmat banginum Sangeh ngan pen i ki nongrim ki basuk ki ba nga laju kren hang ni berobor tang ba kini ki tiem ki dei ki ba ai men se madu kata kata ga jing em jonga teng kwa agani ki por bangin ni pet na tien ki jong blade da ka banga ai ye pi ga ni ki point ka banin kong ka bangin ni kren men da sngi ki dei la da fidani ga ni ga nongrim kini ga nongrim ka ba scam palat na ka bible bat ka taga nongrim ka dei ngan bukum ni ka jing kordor jong ka jing shem ka ba shisha yo blay ka jing kordor jong ka jing shem shisha yo blay fi kani nganut ban ong ba kadai tangga ni hiro
Kadai tangka niru kabala ban penyang ipi. Kadai tangka niru kabala ban bat scam ipi. Kadai tangka niru kabala ban penlong ipi bapin Iaid Beit Shakhmat hagajing im. But ngan pen ipi menaga sengi senga baha. Banga bu ia gani ke jing koridor jong ke jing syam ke besisha yo play. Ngan pen ipi ia ke jing im ke jong apsel Paul. Let's sing and one rak da kata ke jing im ke jong. Uday brio uba ma ongno da kibai kintin uba ya kendu jing bon ha ke jing shakri. Uday ne brio be pai shi jail. Uday ne brio be pai shi ke jing sha tap yu usha ke jing bishar ke bakham he. Uday ne brio be ya pedang ke jing pensitam ben ke jing samar way ke jing shakran ke jing shap mo ki batmu peniap ki jing ma ki jing stream ki bo yakendo aga jingem henry uneu brio ula ban ya Shakhmat ban uklem Sangeh uda ongro ngala pendep ela ga jong jing pet kamat uneu brio ude ubala ban poi shigatong tengah kwa ngini pet ke ika nongrim jong neu brio ya kabang lawat bahana ga Bible ngala dawat bahaya ga jingem ga jong Apostle Paul ki iki nongrim gi bo penlong yo Apostle Paul ba ula ban Iaid Beit Shakhmat apa dengan jing kan nongrim ke dege ne ke bang pen ifi ke de ke jing syam ke ba shisha baru play kan ni ke de ke banum ja shu na ke jing im ke jong Apostle Paul la shu hiru ya ke ban le de ke moy pat namar ula de syam shisha yo Jesus Christ ke jing im jong fi ngan shishim tangwe ke jing tho kata ke de Timothy kalenong ka beningkong na kadakhat na bakhatar. Uong ikinigiktian. Namar kaniga daw nga syaru iya kiniki ay. Penban ngam ngaw leran. Namar ngala itho yaw ta uba ngalanget. Bat nganget skamba ulong ubala banda ya kata kabangala IT u hamar kata gesngi. Ngala juang barabor baka niga dekhat kadai kabah koridor ya ka jing im jingi kabau new brio wa Apostle Paul Ukraine shiki brio namar uniu brio usham shisha yo Jesus Christ hagalanti sa Damascus pipuli ki kam ki apostol ko nang ko bakhandai pilap bau new brio udan nagaway pag jing tamu uday nong shit niam uriu shit niam ngamal banang udang Iaid ya kaban pensitom ki brio ke bialap yo Jesus Christ Henry hagalanti sa Damascus ublay ulet banisham ujisu ulet banisham bat udaga jing shai ka ba taba baru hap amadan nau kulai but namadan ujisu ukhat yu ong sol balay mapensitom benyanga memla men kenjat persya igi ding tendong pikin mau upol uong igi niktin hagani ka pau dang day sol uong atray meday way baru jisu yet ho ngaday jisu banan Nazareth yaw ba mepen shitom ben but nadu kene gesngi lapen kelai ge jing Iaid lenti jango lapen kelai ge jing mot pare ge jing yo I jango baro lapen kela wat ye ge jing nget jango baro ka ta lut ye ke long renyang ye ge jing im jango manu new brio u kelas nan dak way padu brio u kelalong u apostol u bekrau jong blay ge Bible but kene ge jing shem ke penong yo Apostle Paul ba what happening junkie trial kita ki jing sha ki bobon ki ba hap anyang uniu brio uklem shepting but uong ini kitin namar kani ga daw nga sha iya kini ki aka kamot usha shibon ki aka but uong ini kitin ngam ngaw le ran fi idan shibon ki brio ki banda ba ki mut ban shakriyo blai ki shakren ben ki sha persha na yeng na sam kadan ke jing sha na ki bobon ki brio na ke kam ke jam na ke jing seng ki dan lagi besha senda na jing seng ro Henry ki brio ki bala da shem shisha yo Jesus Christ ki dan ni ke jing long bawa so Paul wang wat lang sha shibon ki aka penban ngam ngau le ran kata kadai ke keten fi lada fim ngau le ran kadai bapila shem shisha yo try ke jingle ran kawan da ka bapiklem itu bahayo try but ke jingle ran kawan de nda haba ke jing sarong kadang yo ben sin shara ke jing em jong brio fitip kat bangi dang dan ke jing sarong ya lade
Kat bakadang im ka hanga ka manga ka self ka ego ka maladi ka jengi. Ka jingle ran kadang trekam. Reit ladang ila shem bahai yo try. Ka jinglong ben siem jengi kala yap lut bat ngila shem yo try. Kamal benang ka jinglong do jengi kala yap not lut barok bat ngila shem yo try. Finyo I ka jingle ran ka jano na ka jingem. Na ka daw nga kren ni ka ni man sngi. Bapin sngaw tho bau ong. Namar ka ni ka daw nga syaru ini ki penban ngam sngaw le ran balay. Sngap ka ni ka ktirwang. Namar ngala itho yauta ubangalange. Ngada sange ay katak nang bapin perkat. Nga kren ni fi ka ni ka por. Hato pilada itho shishayo Jesus Christ. Hato kala don ka sngi kabapida don shisha ka jing shem. Kabapida sngaw tho baka jing im jong fi. Kadai kabadap na ka pop rinjan. Bapida na padeng ka jaka kabapimtip. Shano pinlet ka jing im jong fi. Bat baka don ka sngi kabaw mensim khot jaw blay udah kata efi. Udah kat ika dok not jong fi udah pelwet lut ika. Bat kata ka sngi kadai kabaw blay udah yok kenti lut ika jing im jong fi. Bapida tikna bahaga kata ka sngi pila de shambat u Jesus Christ. Bat pida mat iya ka jing yap bat ka jing mi pat jong o. Bat pida sngaw tho iya ka bor jong ka jing pen im ka bapi mat ka jing im jong fi. Bat pida itho iyo try. Lada pidon kum hakata ka jaka. Lada fila experience. Lane pila mat iya ka bakum kata ka jing sham. Nga kwa nganong fi mdan ka eke eru kabala ban yalam fi shaboy pan. Anamdan ka wairu kabala ban kata iya ka jing im jong fi. Anamdan. Kata tikna ba. Anamdan ka wairu kabala iya kaban tanpat iya fi shaboy pan. Ngamaong pinum bakla. Ngamaong mapinum mat ikijing bakla ik failure ikijing tlat nre piniang biang piniai be Shakhmat. Namar man kapor bapikin mau ia katu ka sngi ka bapi shambar utrai. Katu ka trigger ka piniang pat ifi ka pinkin dit ifi ia ka ei ka bapila mat ikijing but ka katu ka babat ikijing im jofi. But ngan pen ifi ka ni ka por na ka ni ka tin ka job like hambon ka ni ka por. Fi ikijing sham yo Jesus Christ. Kesngi ka bangi shem baru try ka dega bakraw. Namar kahadian bangi shem yo try. Ngakwa ngan depen I ka bajeliyo ba man dega sngi. Ngamong jeliyon rey kan nongrem ka baskem. Fiing lada ubriyo u shem shishayo Jesus Christ. Finlap ka way ka jing shem. Ngan pen ibit naw ni Apostle Paul. Fi lada fi shem yo Jesus Christ kumba shem Apostle Paul. Kumba ya shem lang ki way pat. Ngidal lagi jong ka rukom sham ngam ong kum bangin kelon kum tu kum belong of support nren lagi jong ka jing sham ki bangi damat bat ngida sngot ho bangila sham yo try pitep ndangi sham yo try ngan ong bet ye gani ktien ka bashai kadar bagani kan peniang fi kan peniaj fi Shakhmat lada pila sham yo Jesus Christ ga jingem kabak kaban kata lut ge jing im jofi kaban penlawat fi baro kapan pen umlut ikijing dot not jopi bara kamdei setia baudon bor blay nrei kadei ka bor jong ka jing Iaid ka bakraw ka joblay fitip ubriyo ubasham shishayo blay usham ka jing Iaid joblay lada fila sham yo blay pin sham ka jing Iaid joblay ka jing sham ka jing Iaid joblay ka kraw palat. But ngam ngej bau briu o nga shamio blay but uklemat egajing Iaid jong blay. Fi ngayo baka jing Iaid jong blay ka kraw palat ban bat ingi. Hapdeng jong ki test ki babon ki temptation ki jing penshoy ki jing ale ki ting tenjo ki jing shashitom ki babon. Day ka jing Iaid jong blay kababat ingi habang ila yesham badu. Pet yu Apostle Paul wong kumno habaw kurani kani. Puli na ka shiti ka jong Paul kabaw tho shikinong Rome.
Kalau nang ka pra ka khat ka lai phusan ter pet u ong igini gikten uang u ai uban penya klat no yangi nakata ka jing it jong blai u ai uban penya klat no yangi nakata ka jing it ka jong kres u ai ta udah keli nang ni u ai ubala ban penya klat no yangi naga jing it ka jong kres fi gani ka khtien kadai ba pinapan sngot ba Ushamiu Jiswa galanti sa Damascus. Usngot ho bo de try. Henry na pipuli pat igishiti ki jong apso Paul. Ude brio ubasngot ho iga jing it ka jong blay. Ude uni brio ngan kren gani ka Paul ma gani ka kodor palat aga jing de ba jing shakri blay. Lesila banong la da fil na gani la ni la da fikinria na gani. Pinom la bani yang skema pinom la bani ai be Shakhmat. Fitibem wat ki kamba ki bapiyo aga jingim ki jubab jong play ki bapiyo pediang aga jingim kimla bat ye fi habapiye kendo sagi way pat ga jing air katu ka jing ngel jong fi baro khat ka yaplun na fi kendo i ga jing jinjar ga jingim na ka daw la da fi shem yo jiskris pin shem ga jing e jong play but ka jing it ka jong play ka de ga bat yo brio ka klan wat bani ga jing ya bro sa ong wa su Paul ha ga khat ka lai pusan Rome khat lenong bapra u ai uban penia khlat no yangi naga ga jing it ka jong Chris kalanat lani ga shipa ka jing pen shitom ben ka jing tengan ka jing lengkhoit ka jing ma ka white lam fikita gi de bo lis ha ga ne ga jing tho bakini baro kimla ban penia khlat yo u naga jing it ka jong Chris Uang kat kumbala tho naga benta jamela dang peniap ingi bero singila nyaw ingi kum gilang berat iga jing peniap. Pe uang kumno Henry hagini ki ek bero ken ngi job tiaw daw ta ubala it yangi. Namanga ngech skemba ke jing yap lemne ke jing im lemne ki angel lemne ki nongsen shar lemne ki badon bol lemne ki ek balong mental lemne ki ek ru ki ban salong lemne ke jing jrong lemne ke jing jleo lemne ki ek ru ko wepal ke jing thao kanom la ken ban penya klan no yangi na kata ke jing it ke jo blay ka bahau Chris Jisu ubau try jingi nga shami gani agani ga par bakade ga kodor hadu kata bam dan ka rum dan jing mam dan white lam dan jing tengan dan jing lingkhoit dan ka jing duk dan ka jing sa marwem dan ka jing shakran ben dan ka jing berngam dan ka ru ka bala ban penya khlat yangi na ka jing it ka jong Chris but namar ka ta daw nga wan ra ini ka jing hikai ba la da pi shem shisha yo play pin shame ga jing it bara ba pi shame ga jing it ka crowd de nu breu also Paul ba krane ga jing it jong play kambod like now Yohanes sunran jong Jesus Christ ude Paul ba snot ho ye ga bor jong ga jing it jong play nama pinda puli ga shiti ga jong kambon se ni Ukraine ga jing it puli se ga lanong ka ba khatlai korin ning kong korin long ba khatlai brok ga dan khatlai te ligi khat u ong ni ki ten Uang ngapen iya fi ga lenti ga bakhamba hapen ban. Udah keren ga jing it jong play. Baka jing it jong play kan yai sa bam jukut. Udah keren baka jing long rang ba aga jing long mensim kam day setia ba pidan gi gift ba pidan gi jing ai jong mensim rega jing long rang ba aga jing scam ka day ba pi sngot ho ga jing it jong play. Usaong ga lanong ka ba khatlai ga khat ba khatlai uang kinelai. Ka jing kerman ba ga jing it. Henry ka ba kongsan na kini day ka jing it jong play. But day na kita daw nga kren hagani ka jing kren jong aman taga sngi. Wat Sangeh Iaid Beit Shakhmat. Kam day ka ba suk ba pinshu Iaid Beit Shakhmat. Henry haba nga hikay fi gini ginong rim. Nga kwa ba pinda shem yo Jesus Christ ka jing em jong fi. Namara ba pi shem yo try. Fin shem ba ka jing it ka jong play ka ba dan ho Jesus Christ.
kekrau palat. Pin syakri yo blai kan poi kepor, bapin sengau kum bapin paiden. Ngani thu bet kum bagalong. Kan poi kepor ka bapin sengau kum mamdan blai. Kan poi kepor ka bapin sengau kum bapin mekendu blai. Kan poi ka sengi ka bapin sengau kum ba pai Shakhmat romlong, Shadin romlong, Shakadiang romlong, Shakaman romlong. Pidana ka jaka ka bam sengau thu sung tao. Nga ikum bau blai wi i yo brio bon poi hangta. Balai. Baun sengau thu baunum shania ila ka jong ka jing im hagi jing ja saudang. Baunum pet ke ika bau yakendo. Anrei kaban penlong yu baun yang kadai haga nongrim jong ka jing e jong blai. Fitip wat lada pim sengau thu lut yaki ike. Pi sengau thu pat ika jing e jong blai. Wat lada pim yo sengau yaka jing don rengkat jong blai ka jing im jong fi. Penbat ni ka jing e jong blai pim la len. Bat ka jing e jong blai kadai maka ka ba ai bor ingi bangila ban yang bangila ban ya Shakhmat. Ngayo i yo ne brio habu tho yaka shiti ki jong u shaki Ephesus ngan shipuli kendiat ikne uang hangne ngan puli uang tong ini puli na lenong ko balai Ephesus uang akan khat ke ba khat prau uang kenang ba habala pensu thiet bat bala pensyong nong rim haga jing it pinong ki bakhlain man shampang lang bat ki riu khoi baro ke jing jalan ke lenter ke jing jelew ke jing jarang ban tip ya ke jing it ke jong kuris ke bo palat ke jing tip bakum ta on yo pendap ya pi shadu ke jing dap ublay baro ke jing it pi ke jing it kadai kanong rim larang pikeli yang hagani ke por ke foundation kan nongrim jong ke jing shakri play ngan ong fi kan nongrim de ke jing e balai fitim darangan puli kani ke lenong ke besau Ephesus brokawai sepet mapiang ni api puli kani ujisu de yap udah kio sebeneng udah hiar sidu ke bakhampo jong ke kendau but uan ai ya kitu ki santali ke jing shakri api puli lenong besau Ephesus khat khat wai apostle, prophet, evangelist, pastor baru nong hikai. Uan ai gitu santali kijing hikai, kijing syakri. Tungi gibriyo, kiban leyu, kiban long kinong yalam, kibala ban besai kibangay. Bagi numlong syuk iklung, ya kibala pensyat kenting, de kijing hikai kibabakla. Pitip kanong rim kabaw ong kaday gani, pengan puli uong, hakad khat kaba katan riyo ngan puli, saw katan riyo. Ong na uba ka met brok away bala penyadai bala penuan dur biang bala pendai lang da kata kawai pakawai ke khat kaya ai kat bakum ke jing trai ke jing thau ba biang jong kawai pakawai ke benta pe wong kamne ka pensan ia kata ka met ia ka bante ia la de ha ke jing e fi ida pi pule bahai kini ki apostle ki prophet kini ki jing shakri baro kide ki baki kide ban hikai ki brio ia ke jing san jong ke jila men sem bakin nang ban san haga nong rim jong ke jing it ke jong play. Higa jing shakri play ke ba shisha ke ba kraw. Kam day bo briu don bor. Kam the day bo briu hoi ke bor ke don kam palat agini gisngi. Kam the day bo briu u don jing sngot ho iki ustan unang man pnia em. Ke jing kraw jong ke jing shakri play ke bala ban yalam Shakhmat ban pnia fi. Ke jing it jong play. Lada filada syam yang ke jing it. Filada mat yang ke jing it jong play. Kan bat ifi. Ke jing it jong play kan peniang pat ifi. Ke jing it jong play kan penlong ifi bapinum Sangeh. Bapini hai Beit Shakhmat. Pet ngan pen ifi sakawai. Kabade haga ju hi kan ngan nongrim. Kabanga ai. Kumnu finla baniat Beit Shakhmat banum Sangeh. Nga ai ke point jong agadai. Ke jing kodol jong ke jing syam ke bashisha yo play. Bat nangala keren ni ngapen iba haba bisham yo play bisham ke jing it. Pitip ka baar na bisham yo play bisham ke kabala ban bat skamapi ka baar ka day bisham ke ketian yo play.
Kaniru ka day ka way na kinongrim ki bakraw palat ki baka Bible ka kren. Balada pishem yo Jesus Christ. Pin shame ka jing in. Balada pishem ka jing in. Pim la yai light na ka katien ka jaw blay. Ay baka ni ka banga hikaya fi ka ni ka par. Kan penlong ifi ba pin la ban sngot ho ye kinongrim jong jing shakri blay. Ka katien jaw blay kaday maka. Babat ye ka jing em jing. Ngan pen ifi ye ka ni ka jing ong. Baka katien jaw blay kaday ka babat. Ka bapeniang ka bayalaming Shakhmat. Ngan pen ifi nang ni kanang ba pindup syai. Baka katien ka jaw blay ka kraw. Fi ka katien ka jaw blay ka kraw palat. Kawai ka baka kraw ka katien ka jaw blay ka day. Halol jong ka ni ka nang rim. Fi ngam keren ni ki priyo ki bapuli Bible ki batip. Ki ba mo ngam penram ka ta andray ka ba pisupuli ka kumapuli ka kot. Pitip lut ye jing tho baro pitip lut baro khai pilalan der lut baro renda pi kan do jing kan jalot baro kanom la ba de fi katu jing tip jo pi ko bi pule ka kum go pa ka kat kanom la ba de fi fitip ke ka bala ban ba de fi kade ka ktien ka jo blai ka ba fi pule ka ba ha ka wai ka sngi kat ba pidang pule ne ktien ka jo blai u blai u krendo men se ma khoi shakatu ka ktien ka jo blai bat ka sawa ga jingmot ba ga don ho jo fi ka kta ye ga jing im jo fi bat phim klet shu ye ga tu ktien ka takin ka dei ka ktien jo blai ka ba im kam dei ka tu ga bangi shu pule kam dei ka tu ga bangi shu asngaro hare ka ktien jo blai ka bangi asngau la ne ka bangi pule tang ba ka ba kla im dau men sim ba khoi bat ka ba kenti ha ka do not chungi ka ba pen kemen ka ba pen ki ka ba tai ka jinget ka ba pen long ingi bangin shat kemen ha bangi yo ik tu ktien ka ta ka dei ka ktien ka jo blai ka banga keren men da sngi ngap ngan pen fi gane ngaju pule gane men shua bat men ta singan pule biang haka gospel ka jong Yohanes kala nang ka ba henrio la da pen pule na ga khat ka ba henrio pun rio philap ba ga babu ka ang nadu kata shibon na gi sanran jong u kila ya kla dino bat ki klem ya let shu bat u kani ka ktien fi ka yithu shai ba ki brio ki babot yo jisu ki klem la priang ya ka ktien jong blai ka bokren bat abakim la priang ya ka ktien ka jong blai ka bo jisu kren ki kala dino bat ki mele lem shu bado fi ka taga de ga nongrim ka banga kwangan pani balai ubrio upai dino na utrai bat balai uklem bot shu la ne uklem shakri shu yo blai kadai ba ki ktien ki jong Jesus Christ ki klem yo jaka ka do not jong brio walit perkhat shu da kumoy pat kata ka de ga nongrim Mdan da bala ban bat ifi daga bapan bej ifi daga bashi duai slok ifi bashi pan bar ifi dana ga jing mdan mano pilong thli shapo rela da fila shami utrai pin shami ga jing jong play bat kabalai ga dai pin shami ga ktien ga jong play ga be pi hagani ga khat ngayo ga jing shai balai bagini gi sunran ki kala din no mde gi sunran jong jisu gitu ki khadar ngon hare ki sunran ki bobot yo trai ga to ko por balai baki kala dien no baki klem lej bot shu yo ngalap day namar baki ktien ki bo jisu kuran kim la asngut ho ka klem kta ka klem rung shiki ki klem la pdiang ngata ka ktien ka bo jisu kuran bat day ngata ka daw ki faiden hadu menta ki sngiru ki bobon ki brio ki ba faiden no play ki de ki brio ki ba klem yo pdiang ka ktien ki jaw pej bahai ka ne ktien mga kuran bayo pi shakri yo play pi shiabot sa paralak pi shusngotanat igi jingrwai pi shuwat sa iya ka jing jubab daga ba pi shubhat huai keleng bat daga ta pi mot ba piniang ba play ban shakri pinam po shanu shanoro kaban bat ifi kaban penlong ifi ki ba job bat kaban yalam ifi shaga jing kerku
Kadai bapio ngau ika ketien ke ba im. Bat ba ketu ketien ke rung si ke dano jofi. Kata kadai ke ba bat ipi, bat kadai ke taruh ke ba nyat ipi ba vini ai Shakhmat. Pej hang ni u ke Bible ke ong Yanis no man riu dekat ban riu pun riu kan pule biang. Nama kita sipon lagi senran jeng uke lagi keladin no bat ke melai liam siu baru. Nama kita tahu Jisu ulah keli ki kat arngot piru piaman ban ne eman ne no. Ukeli ki senran kat arngot wang piru piaman ne eman ne no. Hiyo i baro kat wengot ki ngap jar. Namar haba ki yo i baki wei kila petlot baro isas tang kat arngot. Kadang ke jing kita. Bara bo Jisu keli ki wang piru piaman menyelek no. Dan malait keren. Nga ingo i play yo Petrus. Bo Petrus wang dekat ban riu pra. Anda kum tahu Simon Petrus itu wang. Ku try day hanu pat ngin yelek. Pej ujuba bo wang wang. Medan kiktian jong kecing embam jikot ngilanget mengitip skam malang tau kures ukon jong blay ba em fiki kle gini artli kini artli kiktian ki bang hikaya pe bakajing itho bahayo Jisu bude ukon jong blay bat kajing yo ikiktian kebadan kajing embam jikot haga jing em kabat yo Petrus hadu ko bakut they hano pat trying in your life. They shano. Syaipat memut bangin your life. Namar ka banengkong ngilangit ban ngitip bamalong ukuris. Ukhon siya plewe. Pitip ko taga day kajing itu abang keren mana. Kajing isyam. Kabaar ka day. Bau Jisu dan kiktian jang kajing embam cukot. Kibalong kum no. Kipada kata ia kajing em jang Petrus. Piu Petrus bakla ba mot day ba hagalonang besan jang Lucas pikin mau. Habo Jisu lewat yu buklam ngat do kha uday Petrus ba ay galing. Pando Jisu la dap kren ktin ke jang play wong yu Petrus shimi galing bread biang ke jan nyat sebejeli bread biang ke jamen ngat. Ong try bro shimet ngalai le ngaklem ngat. Hendrai namar kektian ke jame. Namar kektian ke jame. Ngan penhiar ia lagi jar. Piu dia beriu ubanut ban ngej kektian. Bat ndah bau ngej kektian. Kata kektian ke kelaim. Udah Petrus ubanut ban rengkok na kaliang. Hadian bau Jisu ong yu Petrus hiar one. Kata kektian ke rung su hiar. Piu udah Petrus ubayos ngau ia kektian. Kibakla im hagadok nuot chono brio. Udah Petrus ubayos ngau kektian haulum jong kejingkel ladur. Bau yos ngau kektian ke bawan na beneng ke baong uniu de khon jonga hau banga Iaid bat ubanga ngau ba to pin ngau yo. Udah uniu brio Petrus ubayos ngau kektian ke im no play. Bat kata kektian kadon hagadok nuot jong Petrus. Baru Petrus uong yo Jisu. Day hanu trying in your life. Medan ni kiktian jang kejing embam jagat. Fi ngakren na kabenta jang fi. Kaiti ka ban lah ban bat ifi. Kai ka ban pensyong ifi. Kumnut ipin syarem. Haba pidon yo try. Pila don ke jing i jang play. Bat pidon ke jing hikai kitian play ka babiang. Lani fila yo kitian play ka ba emaga danot. Kan penlong ifi. Bapin yang jai. Bapin syakri yo play. Adwai minta kesengi bagani kejing hikai kan kersyan ifi. Kan yarap ifi. Bapin la. Banum Sangeh batban. Iaid Beit Shakhmat kejing im. Compare ni dengan ong biang ini ketian. Dan sibon bah kibriyo. Kiba ndah bagi syakri yo play. Kia kendua te ya kejing syai no. Yang ni senaran ki syai no nagi pai babar. Bagi buat Jisu. Ki syai no agi Beit betan. Marjan marpa. Kimi kipa agi bayi masam ki syai. But yo I ndah bagi la syam si syai yo Jesus Christ. Kim la syuman pai no play. Ngan ong kawai kektian fi. Wat syam yo beriau ya ke beriau. Walit syam ya ke niam ya ke balang. Ningkong. Syam yo Jesus Christ. Mat ya ke jing e chong play.
ai ka ktien jong blai ga be em kan yo chaka ha ka jing em jong fi kini ke point gi bangi ai gi banga ai me da sngi ka jing kodor chang ka jing sham ga be shai o blai ka yala me fi shi ka jing e jong blai ba ka pelong e fi ba pin sngot ho e ka ktien ga ba khoi ga jong blai kini ke ktien ga ba ong dei hanu pat ngin yale me medan gi ktien ga jing em bam chukot fi ingan da kren ni ka kham jingai ga jing shisha kham julio la banong fi gidan gi brig balong careless ki bom dan jing git kle la de la yo jing penem ga shakri o blai in rai kim da salia e ka ban puli ka bible la ne wat ban snap e ka ktien ga jong blai gidan gi brio ki ba ngayo i ki balong kum ta fi ki bom dan jing git kle namar pi kini ki sanran ki snap now just Chris ublay ujiet igitu ki santali ki jing shakriru bagi laban hikai ktien ge jong blay hari filap ki don gi bri ge bam sale ai ga ta ki bashong ha ge jing hikai ka ba ki tu ki hikai ki ru ki klem shem me just Chris ki klem ma ge jing e ki klem pat da don ge ktien ge be im ge jong blay ge jing im jo ki bat ki let ge jing seng ka ba maki ki hikai la da hikai ye pi da ki brio ki ba klem shem blay la da hikai ye pi de ki brio ki ba klem shem ge jing e blay la da hikai pi gi brig be klem snot ho ye ga jin ko do jung ga tin ga jom play shano fin pai shano thrai ga jing im jom pi kan pai ba dei na ta daw nga yang nang ni bangan ong fi ga ne tin la da pidan jing ket khle ila ga jong ga jing im ba fin la ban ya be Shakhmat ado ga jing wan ga jong trai pia ban nan ga jing ket khle da ka ba fi snap i ga jing hikai ki ba fi snot ho ka ya dei bat ga jing laman sem jom fi wat ngut klumar i ga jing hikai ga ba bakla lani wat priang ga jing hikai ka bam dan ai namadan gi brio gi ba shuang kinong hikai bakla ka taru ga de ga ba biha ban pe ba la ka ta ga jing hikai ga ba ki phi asngau ka dan nang rim ne em na ga bible ka ta ken ga bang ko fi dan gi brio ni sim shukrani ka ngadang yo asngau ni sgi dan ba phone chinga bang bani ka ba fi klim ya ka balang ya ga niam singa badan gi brio bani ka ba fi klim ya ga niam ya ga balang dang la phi klim yo brio ngas ngo mai ka ten hang no philap na ga bible ya ka ten pitip ka ten klim ka mat no klim ka mat bau brio udan ka lok bat ulej no da ka wai pat ka ta ka de ten klim fi ka ne ga jinglong kristan ladangi lek no na ka jinglong kristan ngim nge chiu yu Jesus Christ bo de khun juble ngi lek no sho Muhammad ningi lek long buddhist no ningi long hindu no la ningi long no kita ki atheist ki bam nge ble sho ka ta te kala de ga jing klim ga henry haba fi Iaid yu Jesus Christ haba fi shakri yu ble but fi shulet na ka we ga jing hikai shi ka we ga jing hikai what you pediang klumar what you keren ka cebalap namar ka ktien ka bagi brio ki keren teng pis ngokum bagadai hari kam dan ji dei na bible ki dan brio bom sngo to la da fi ino ye ga jinglong kristan file long hindu li long muslim ka ta te piklem and rei la da file chi ga jing hikai ga ba khamba ngakwa ba pinwat ye ga ta da ga do not baro compare ki brio ki keren kum no namar ka jingkit kle ka dei ka jong fi ba pin ri ya ga jinglam sim ga ba im ba pin num sange ba pin na ban Iaid be Shakhmat ba pin poi shi ga thong ha ga ba try ha ga ba sin da wan fin yo ban yang khmat cha o klam jing pen ram tang ni tuai ka ni ka por ba ga nget ka ni ga lang ka jing ka khu ya ga jing em cha fi ko pa ha ga ni ka por playing a yang nang ne ngasngo em a play ba ga yo ban hikai ga ni ka ktien ga jame ko ba ga long bat nga da ngai ru ablay balang ba gani ka ktien ga banga hikai kan ai men sim kan yarap kan penshai kan kershan kan yalamiki Shakhmat baki eki baki yakendo kinomla ban penshong iki
lemni pensange ekin rekan yalam iki begini aja kaman. Matrai nga aingo emenam tag ni kektian. Mat ngeduai mena kerkhui gini gebri barok bayos ngau. Mat ngeduai gini barok daga jingat ke kerteng ke jong Jesus Christ. Amen bat. Amen. Tu belain kerkhui pi. Ku boleh shibon.